Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kiloki khubor bamta kasni. Ka Sarkar Zimbabwe kalapan bana ya ka state of emergency namar ka jing poster uknyang jing pangklam kolera hakani ka ri Zimbabwe. Bat kalai thu bah nyo wajar hut ki brew kelayo ya kani ka jing pang baki daru atu ka ningut ki brew kila khlat no namar ka jing pang namar baki yo ya kate ka jing pang. Kani ka jing poster jo kani ka jing pang nta ka penken mau biang ya kinong Zimbabwe ya ka jingwan jo kani ka khlam ka balawan house nem ajar pra kala shimno ya ki shiajar hut ki jing embryo. Ki bor penyajo ka Zimbabwe ki ong ba ka jing pojo ni kunyang kadai namar ka jing bokku joko umba umdi kat kum ka jing ong joka International Federation of Red Cross ka ong ki bor penyajo ki hospital ki lamat ka jing jinjar namar ba ka jing duna jo ki nongtre bar ka jing duna jo ki dawai ban pensange ya ka jing por jo kani ka klam shushu ka IFRC ka ong ba ka jing por jo ni kunyang kala por hado nriutali ki district ba shpotali ki province hakari Zimbabwe. Ka Ministry of Health akasni pa ar kapentep kumba nyo hajar lais pak nai prangut kibrio kiblayo ya kani kajing pangklam bat kumba san pongut kibrio kila du noi ala kajung em bat his pak nai ngut kibrio kibatia aki hospital bat kala pensange no ya kade kathiet na kidukan madan bat ban ai kibrio doko umdi ka bakut kenang ba kajing purjo uni khanyang jingpang kan kham duna